Ka common platform bat kijing mentoy jongka na umadia lalu udan kumni ban pasat syaki pajba leng ba ke social media. Ka common platform kam dai show karensan yalap election badang thamai ya kabala jule hakikat tu kat ni ki konstituensi hapo ka jela Meghalaya. Hooj la le ru syaki wei ki jela hapo ka ri India ba syaki wei ki ri kumju kum ka United States of America. Kidon bun ba kijing mentoy la dapen long rensan yalap election leng ba ka common platform. Kajing mentoy hakato kador basnong kilong kumni. Don kidor basnong ki bahe bat ki badon pun teli ki snong kentoj ki badon hapo jongka. Adalah pan penlong hakamin dor bar hall jongka ta kasnong dakaba invite lut ya paro kinong snong. Kontoj kan yerap shibun naduk kinong snong haduk ki kandidat ban kier na kijing lut san ban penlong rensan election kawai hadien kawai. Kakoi kasuba kilentis nong bah kahala bar kijing kulmar balak ban mi kan yarap shibon ya katu kasnong ban kier nak kibakum kita. Kinong snong jang katu kador bar snong ru kiyo bah ban pensyong nong rim ya uk kandidat berka parti ba ujeng haba kiyo lat ban sngap tang cisin sngap ya baro ki kandidat ki bawan ban shimenta. Kador bar snong kan penlong ya ka common platform tang na kamanta kinong snong ki jongka bat ki briu ki barabar snong kimdai ban wan sap hakane ka common platform. U kandidat ula ban wan ra tang hapo sangut ki briu ki ban senran yu. Kapor bagi kandidat kin keren as ngaudai ban ajing mut hang ni ba kapor bagi kandidat kin keren kan long ka ba khamjen sur dakaba maksimum time way u kandidat an ailat buun kan hapo 100 minit. Ada penlengkot ya kapor u kandidat umyo alat ban penpau ya kijingmud kijongu. Hadien babaro ki kandidat kila dep ban keren dairu ban ailat ki pajba ban bu jingkeli ya kinu ki kandidat khnang bakin jubab. Santeli ki jingkeli la ban keli ya way u kandidat. Omsya ban kan tho shimit ya unu ubriu Daybet ban kerentang ya kajing temu bat kanong rim kandidat. Let's say kan jin dalak baharo baka snong kan jet hi maka ya kinu ki important issue baki kandidat kin keren yala ka jong ka view ka jong ki ya kini ki issue and sambet haswa ban stang common platform. Omdon kam ban pentip shwa henry la khmi lenti ba u kandidat unlong ready ban tackle ya barok ki sensitive issue pakta ya ka district council ni ya kajaj benriu hi barok kawai. Kidor barsnong nalor ba phis ngubit ban penlong election campaign kawai ka parti hadien kawai pat katkum kitarik balabo ngangej ba common platform kan long show ka ba khamba ladaan penlong yaki. Lek se tang ka common platform ru kala biang palan kani ka syong katkum gajing start kinong elam jong ka tu kador barsnong. Hooj lada hakanu kadoro sngobha ailat ya kawai ka common platform badai ban penlong. Kani kan yarap shibun ya upaj ba budget nong mikmat ban bishar bha ya ka jing tibit jong unu kandidat ba unlong kum unong mikmat jong nga ba jong pi. Ka jingdon ki YouTubers ban ring ya ka jing tainya ka jing thir jingmut ki kandidat ha ka common platform kan yarap shibun ba upaj ba badon hakiying kisam ban sngap yakinong rim berkajing tibet u kandidat. Kapor kala apoy bakinong tap vote kin lej syaki polling station ban tap dakajing start. Jing sempang bat kajing sngotho om dakajing songshit. Kani kadai kajing tho ana umadia lalu ban pasyat ya kajing sngotho ujung pangajing mentoy ha kabapenlong yaki common platform.